Nga ai khublei step ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist, U Nongpynim ba ïeit eh jong ngi. Ïa ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei ngin ïa pule na ka shithi u Jakob, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 19. Me, me ngeit ba U Blei u long uwei. Me leh bha keiñ. Kita ki ksuid ruh ki ngeit bad ki sngewkyiuh keiñ. Hynrei me kwah ban tip, a u briew ba bieit, ba kata ka jingngeit khlem kita ki jingleh ka long kaba ïap. Ka Baibl ka kren hangne shaphang ka bor jong ka jingngeit bad ka jingngeit kaba im. Ka ktien ka jong U Blei nyngkong eh ka ong ba wat ki mynsiem bymman ki ngeit. Bad na ka daw ba ki ngeit la pynkhynñiuh ïa ki shaphang ka jingkhraw ka jong U Blei. Bad na ka bynta ka jinghikai pat ïa ngi, kata ka long ka jingngeit hi khlem jingleh ka long kaba myntoi. Namar wat ki mynsiem bymman haba ki ngeit, hynrei ym shym la pynmyntoi ei ei ruh em ïa ki, namar ba kim shym la kylla kaba mut lane pdiang ïa U Jisu. Lehse ym don ka lad ka jingpynim na ka bynta jong ki mynsiem bymman, namar U Jisu Khrist um shym la ïap na ka bynta ki mynsiem bymman lane ki angel lane kiwei pat ki jingthaw ha kane ka khyndew lane shabar jong kane ka pyrthei. U Jisu la wan ïa ka ban siewspah ban map na ka bynta ki jingthaw kiba kyrpang bad kiba kordor kiba long u bynriew ha kane ka pyrthei. Te ngi ainguh ïa U Blei ba ka don ka bor ha ka jingngeit. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ba ka jingngeit khlem ka jingleh ka long kaba ïap. Ka jingleh hangne ka thew na ka bynta ka jingkylla kaba mut kaba shisha. Ka jingleh hangne ka thew ïa ka jingpyntreikam ïa kaei kaba ngi ïohsngew. Namar ka jingngeit ka jia da kaba ïohsngew bad ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei lada ngim pyntreikam ïa kaei kaba ngi ïohsngew, kata ka jingngeit kaba ngi don ruh ka kylla long lehnohei. Te dei na kata ka daw ha kane ka khyllipmat kaba mynta, ka ktien ka jong U Blei ka ong ba lada ngin shu ngeit hynrei khlem leh, la pynïahap bad kiba bieit. Kynmaw ba ka jingsdang jong ka jingstad ka dei ka jingsheptieng ïa U Blei. Ban sheptieng ïa U Blei kaba mut ban kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ym tang ban shu kyiuh ha khmat jong U Blei lane ban shu phet na U Blei. Namar kata kam dei ka jingsheptieng kaba pynsngewbha ïa U Blei. Ka jingsheptieng ïa U Trai ka dei kata keiñ haba ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong u, ngi pynkohnguh ïa ka. Hooid, kam long kaba suk ban leh ïa kata, hynrei U Blei u la ai ha ngi ïa U Mynsiem Bakhuid ban pynshait bor ïa ngi ba ngin lah ban kohnguh ïa ka ktien ka jong u. Namar ka ktien ka jong u kaba don hapoh jong ngi ka dei ka jingngeit ka jong ngi. Ngin ym lah ban ong ba ngi don ïa ka jingngeit lada ngim don ïa ka ktien ka jong U Blei. Te dei na kata ka daw ka ktien ka jong U Blei bad ka jingngeit ki long kawei. Haba phi don ïa ka ktien ka jong U Blei, phi don keiñ ïa ka jingngeit. Hynrei kane ka jingngeit lane ka ktien ka jong U Blei kaba don hapoh jong ngi, lada kam treikam lane lada ngim pyntreikam ïa ka, lada ngim kohnguh, lada ngim pyndem sha ka, kata ka ktien ka kylla long lehnohei, kata ka jingngeit ka kylla long kaba thala. Te dei na kata ka daw kane ka sngi kaba mynta, to ngin ïoh ïa kane ka jinghikai ba haba ngi la pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi la don keiñ ïa ka jingngeit. Te hynrei ba ka jingngeit kan seisoh, ngi donkam ban pyntreikam ïa ka. Bad nga ngeit skhem ha kane ka sngi kaba mynta, U Blei un ai bor ïa nga bad ïa phi ba ngin long ki nongleh, ym tang ki nongïohsngew. Ka jingngeit kaba ryngkat bad ka jingleh, ym kaba khlem ka jingleh lane ka jingkohnguh lane ka kam kaba ngi pynpaw ïa kata ka jingngeit ha khmat jong U Blei. Te to U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi ha kane ka sngi baroh kawei. Bad wat nym klet, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.